Let's go. Une unong ruai dang kendai senam kerta hakapor bau ladu no yala kupa haden kata rengkat kacing pule ulah pantrai ban penda penbiang yala kayeng kasam jam tangi ne pet sapang une unong ruai ubaladon sanpo prasnam kerta balak lalong unong ruai ubahe tulap tam lani ubahe jingsiu tam nakinong ruai hapo India ki katukat ne ki jingsha ki basotanat sapang kacing im jungu kaba la ban penkendet kamtam nyapi ki ba e ki jing ruai ki jungu uta unong ruai udei u ar raman unong ruai ba paunam ha India nadu mencua wat hadu menta ubala rake ya kasngika kaba sanpo prasnam karta menen ka henru tarik lakhayu u hanong ba chanai hakalong ying jongki Hindu ka kerteng kena jong u kalong u Dilip Kumar Raja Gopal upa jong u udei u arke Shekhar udei u nong tau jeng ruai nabenta ki film Tamil bat Malayalam kunta daka jinglong tenrai u Arman u sotanat phai ka jing ruai nadu ba udang red haba u Arman udang don tang kendai senam karta uladu no yala ukpa hadin kata rengkat kecing pule ulahat ban tre bat pendapen biang yala kaying kasem kumta umla ban pelejing mut hajing pule bat ulahat ban pep school no hakarta kaba kendai senam ukpa jong u ulaklat no nakadau kacing pang kansar te kendiat senam hadin ba ukpa jong u ulaklat no u Araman ulai kendu ya uwei urukut jongki muslim bat kane kalalong kacing sedang jong kacing le jeng wan ba kenjam muslim jong u kabalawan ra ya kacing suk haka muslim jong u bat hakane kapor ma u rengkat bat kajing kasem jong u kila pedeng no ya kaniam muslim bat ulapan kelaru ya kerteng jong u na u Dilip Kumar sya u ala rakam raman bat hakata kapor uladon kumba arplai senem karta day house nem kat kendai puwei uraman ulas dang ban record kawei kacing ruai batha usnem kat kendai pulai uwei unong penmi film umani ratnam ulai lat ya u ban tau kawei kacing ruai nabata ka film jong u ka bakerteng karoja batha kata kapor uraman ulayo kacing siu ka ba arsan hajar tingka nabata kawei kacing ruai kane ka film kalong ka bapauna bha ha kacing ruai batha kane kacing ruai jong kane ka film ka banikong u Araman ulayo ya ka kusnam Filmfare Award kane ka kusnam kala pelong kum kacing sedang jong kacing job jong u kabadang yai peteng hadu kini kisni katkum ki kubor na kilat patai kubor u Araman usim pisah kumba lai klur tingka nam ta kawei kacing ruai nalor kakam ruai udei ru unong tau jeng ruai bat kumju ru unong tho jeng ruai u Araman ulabat ru arteli ki Guinness World Record kabanikong kadai namenta ka jeng ruai bande mataram kaba ular ruai hakikatu kadne ki jaktin baper ka record kaba ar kalong namenta bantau ya ka jeng ruai tanrai menta u Araman umtang bau paunam haka Bollywood henrei upaunam ru hakakam China film jong kasau India bat ula kelalong unong ruai bahe jeng sutam hapo India katkum ka kubor jong ka Hindustan Time kiru sempang jong ka musik industri ki ong ba uraman usim dor he ya ka wei ka jeng ruai habaya nujor bat ki wei pat kinong ruai kambun sen uraman urwai kijing ruai ki ba mauhi utau henrei lada u ai ram ya kasur jong u sha ka jing ruai jong wei pat ki nong pen mi ki kloi ban siu yo u ya ka bai ruai ka ba he ba